2 gol la 1 khyrwit ka Spain ïa ka Belgium ban ïoh rung sha ka semi final. Ha ka jingïalehkai quarter final jong ka Spain pyrshah ka Belgium, kane ka jingïalehkai ka long ka jingïalehkai kaba itynnad bha namar baroh artylli ki team ki la lah ban ïalehkai bha, da kaba tang ha ka kylla step kine baroh artylli ki team ki la ïoh thep mar shi gol. Hynrei lada ngi phai ha kane ka jingïalehkai, ka Spain tang ha ka minit kaba 30 ka la lah ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Fabian Ruiz. Bad lyngba kane ka shi gol na u Fabian Ruiz, ka Spain ka la lam khmat ïa ka jingïalehkai da 1 gol la 0. Hynrei ha ka minit kaba 41, ka Belgium ka la lah ban pynphai kane ka shi gol lyngba u Charles ban pynïakhait ïa ka jingïalehkai da mar 1 gol. Hynrei haba wan phai ha ka kylla miet, kine baroh artylli ki team ki la ïakhun tyngeh ban ïoh khur ïa ka nam jop. Hynrei kum kane mynsiem ïaleh, u goalkeeper jong ka Belgium, uta u Courtois, u la ïoh mad ïa ka injury bad kumta la mih bujli noh da u Senne Lammens, u rangap gol jong ka Manchester United. Hynrei namar ka Spain pat, u Mikel Merino, u rangthep gol uba paw bha, uba la pynjop ïa ka Spain ha ka round 16. Ha kane ka jingïalehkai ruh u la mih madan biang ha ka minit kaba 86. Bad tang 2 minit ba u mih madan, u la lah ban thep gol na bynta ka Spain ban ai ka nam jop na bynta ka Spain, da kaba u la lah ban thep ha ka minit kaba 86 lyngba ka jingbakla jong u rangap gol jong ka Belgium, uba dang mih bujli ha ka jaka jong u Courtois. Bad lyngba kane ka gol na u Mikel Merino, u Mikel Merino u la lah ban ïarap biang ka Spain ban thep gol ban ai ka nam jop ban ïoh rung sha ka semi final. Bad lyngba kane ka nam jop, ka Spain ha ka semi final kan ïakhun pyrshah ïa ka France. Bad kane ka semi final kan sa long ka semi final kaba itynnad bha, namar kan dei hapdeng ki artylli ki team kiba khlaiñ bor bha ha kane ka FIFA World Cup, kata ka Spain bad ka France. Bad lyngba ka jingkren kop lypa jong u Lamine Yamal, da kaba u kren beiñ ïa ka France, kane ka jingïalehkai kan sa long shisha ka jingïalehkai kaba itynnad bha haduh katta katta. Te paralok, katkum ka jingpeit jong phi, hato ka semi final mano trai ban ïoh khur ka nam jop ban ïoh rung sha ka final? La hato kan dei ka France lyngba ka jingdon jong ka ïa ki rangïalehkai kiba paw bha, lane la hato ka Spain lyngba ka jingdon jong ka ïa ki rangïalehkai kiba nang khynnah bha, ki lah ne ban pynlem biang ïa ka France sa shisien? Te paralok, sa drop ki jingsngew jong phi hapoh ka comment section, mano trai ban ïoh khur ïa ka nam jop ha ka semi final. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Khublei shibun.